yalam ka Confederation of Riboy People na ka Corp Western Zone hakas ngin kong jong ka apu pratarik ujeliu kila thiating ya keyboard ka Sorkar jela khamtam ka tanat jong ka puli ka puthi halor ka Jing Shu Iehnoh ya ka Jingtei ya ka wei ka yeng school ka balaktip kum ka residential school ka balamang bantay pendap hakas nong Myrdon Mawtari nadu usnam arajar khat lai ha ka Jinglut ka blokot hadu sau Klur tam ai nakalang ka seng jong ka Corp ha ka Jingelam da usamla shining star kenta kum finance secretary sangkimi lembat ki dakot kilalik benjurip ya ka Jingtei jong kani ka residential school kabla Shu Iehnoh khlam da pendap nadu kita isnam bat ha kani ka jingjurip lalap ba ka Jingtei ya kani ka yeng school kala jindap hadu prapo na ka sispa hanri la Shu Iehnoh khlam pendap do kontraktor bala simti ya kani ka Jingtei ka Corp kanang bot dian halor kani ka Jingtei bat ru kala dawan na ka Sorkar jela bat ka tanat ka puli ka puthi bakan simkhia mardor halor kani ka Jingtei ya kani ka school lem kumta na ka leng ka seng kambon si ban sim de kilat kilunti bating e ngidap na ka jing sokya haba ngi baka neka school mah kalong gumne ki ngirap da kajing sukya lor kaseng nomor ba belai hadu menta nadu arjar khat lai kim tri Shu Iehnoh school kumba ngi yo jingtep belum mala mana kaliang jong ka Sorkar kana plot da kumno sau Klur sang Klur ai yakni school kadba hadu menta nadu arjar khat lai kilapan sange teng gumne nomor ke ga nakliang jugi kaseng ni don kajing sukya pi nomor kani ka school khamtam sanong kondong te kani ka school hi kadai kawai na kaban ai ya ka taka jing montoi ha ka pule ka puthi namta jungi kinong kendong but sakawai na ka leng jungi ka seng ngimtep ba sai ka ja kani ka skim ne hakana welcome bagi klem pentri Shu ya kani ka skim nomor ba kalong ka ke ga ba ka Sorkar kala Shu pensabai no ya ka pisa jong upaj ba nomor pi ba siteng gila dap trai da kumno ka sa marsteng 100% do 100% 100% gede bet ke bangsa na kalian jong Sorkar i baki la Shu pensabai bet ya krika yung school ka bikite hene te na kalian jingi ka sang beng kwa ben yo ka jingtep hi ba yo kwa ben yo ka jingtep ba belai ki sange na bentrai kalian jingi ka sang ikitu yo election minister mah boleh pe kene budai bentrai na marmar lada kimlap bentrai marmar nak kalian jungi ka ya ka Sorkar ngisala iai nak kalian jungi ka seng bat nginam sang thaj nginam krikti inyat khmat namar kani ka school he kadai kawai kalwai ba namta ki khun samla namta ki benyo ya ka jinang ji start kum chanong kanong jungi